This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ka Court and Office of District and Session Judge, East Khasi Hills District, Shillong, ha ka 26 tarik Jylliew 2025, ka la ai por hynriew sngi ïa ki pulit ban pynlong jingtohkit lane ka police custody ïa u Shilom James, u nongai wai, u Balvir Ahirwar, u security guard, bad Lokendra Tomar Singh, u trai ka ïing ba la rieh da ka Sonam ha Indore, hadien ba ka la pynïap ïa u kurim jong ka u Raja Raghuvanshi, hadien ka jingtian bishar ïa ki. Kine ki lai ngut ki don kti ban buhrieh ïa ka pla ka Sonam, ïa kaba ka la ïeh ha katei ka ïing shuwa ba kan phet na Indore sha Uttar Pradesh, ha ka 8 tarik u Jylliew 2025, shuwa ba kan shah kem ha ka step synñia 9 tarik u Jylliew 2025, na Varanasi Ghazipur National Highway. Ryngkat ka Sonam ha katei ka tarik la kem ïa u Raj Singh Kushwaha, u Akash Rajput, u Vishal Singh Chauhan bad u Anand Kurmi, bad kine baroh san ngut ki don hapdeng ka jingtohkit magistrate lane judicial custody na ka jingai bor ka ïing kashari. Katba kitei ki lai ngut pat ki dei kiba la kdew don kti ban pynjah klep ïa ka pla ka Sonam, ha kaba ka la ïathuh ba don ka pistol, ka pisa 5 lak tyngka, ki jingdeng ksiar bad ki mobile phone jong ka. Ki pulit ki la ïoh ban kurup ïa ka pistol na kawei ka wah, bad ka pisa 50,000 tyngka na ka jingphla u Shilom James, uba la thang ïa ka pla jong ka Sonam. This Silkom, then Lokendro and this Balbir, they were produced before the Honorable Court today, and all the three accused were remanded to police custody for 6 days. Police had sought for how many days? Police sought for 8 days. Court has granted 6 days police custody. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.